Kita kuat nongket kam bakin kersan ki kertong ke NDA Meghalaya. Ki kubor ki babnya. Chief Electoral Officer Dr. BTR Tiwari hene kasngi ulah syong jeng lang bat kinong mi ikmat jung ki seng sang perthai. Hadin bekilami ki kubor halor ki jengpen ken ki kendon hapok gejala. Kinong mi ikmat jung ki seng sang perthai kilapen pau ke jeng sngok kuslai halor ki jeng ja dangsen ha umsning kumjo hajaya bat kilaken tu ban penbiang hi ki bor pahara ha kini ke por yalap election. Hakabe kena kilapathai kubor Chief Electoral Officer Dr. BTR Tiwari ula ong ba kani ke jeng lang kalong ban wanra i ki election ka bakhuit ka basuba bat kebalat na kinu-kinu ki kenram. Kiladon baro ki seng sang perthai ki blai shimenta ha kate ke jeng lang pala khot pelong do Chief Electoral Officer. They have informed they want to maintain all the peace and harmony at each and every level. So, and further, I can't comment over all such issues. It is being looked by the district election officer and by his team, and we are also keeping close watch over entire situation. Ka jing thap vote ha ki yeng hapok ke jela. Kan poino sya ka bakut la sya ke sngi. Kiladon hadu rio hajar sispa rio ngut kinong thap vote. Kibla penrum kerteng na ka benta thap vote ha ki yeng ha keleng ka jela. Bat lai hajar saus pa arpa sau gut kinong thap vote ha ki lai pun rio teli assembly na ka benta ka shlong lok sabha seat. Bat ar hajar rio spa prapu argut na ka benta ki khat south league assembly ki bha papok ketura lok sabha constituency. Ya ka vote from home lawan ra de ki election commission na kabenta ki bedon jingdu na ki dukot met bat kumjo ki bla temen ki bla kenjo ka erta ka bla prapusan snem shaneng ka ba la long ka bejob na ki paj ba na lor ka ni ka ECI ka la pen long ka jing thap vote na kabenta ki nong thap vote ki bamla pan poi. And of the disability, they are eligible to cast their vote, so they are already marked, and based on that one Form 12B has been circulated around more than 20,000 people, and around 6,000 plus people around 6,000 people they have opted for the home voting. So accordingly the plan has been worked out and the team has been made, and this it is going very well, and some of the people, more than 100-year-old people, also been able to cast their vote. Ka seng BJP klabtha ya ki khot nong ket kam ha gajala bakin ai ke jing kersan ka benta ki kertong ka NDA ha shlong batu rasid u nong ai ki tien ka seng BJP uba M khar krang ula ong bakani ke jing tha ka long sha baro ki khot bakin mi pat ba ban kersan ki kertong ka NDA ha baro artli ki si dangshen ka BJP Meghalaya kalarai ban om pen yang kertong ha ki ki arsnem ha gajala bar kalarai ban kersan ya ka parlok NPP ha Meghalaya. Halor kini karai kaladon ka jeng per jengmut na kinong kit kam jong kini ka seng sign perthai hinre na kaliang uba kharkrang gula kamba yakini baro lala ben penben uba kharkrang ula ong ba ka jeng kren kaladadon manu bathawi ka sarkar hinre mintangi don kampanyo I hado katnu teli ki seat ki ba ka BJP kan yo hakni ka kenti ka pamenta. And we had given instructions to them to pass on the message to all our supporters, and know that whoever we are supporting now is an NDA candidate. The symbol may be different, but initially there were a lot of resentment and all. But now our workers have come to terms with it, and they have agreed that if that's the instructions that has come from the High Command, so we will abide by it. And now we have asked them to go all out and canvass for the NDA candidate. So for us, it's not NPP, but it's an NDA candidate. Ka jingalap election Lok Sabha kalanang jam seprang. Hakaba ki seng sign perthai lembat ki kertong ki dang don hapadeng ka jing yakun. Hakaba ka jing kmi lenti bat ki jing trang jo ki seng sign perthai ban kinjo shakathong bat man la ko wei pa ko wei ka seng sign perthai kilawan ra la ki jong ki mat trekam. Kini kilong ki kubor. Jing ban pa bagi jing snap thu jong ki pai ba bagi jing kular ban pentikna haman la wei pak wei kurtong ban yakun ya kani ka election Lok Sabha bat kat tu kan ni kimat ki ba ya dei ba ka roi ka par bat ki wei kimat ki ba
ki kertong ki lapan pau utoni ho es Khasi ubalong samla puli hakaan hanehu lapan pau bakalong kabaron kam ban pli lat ha ka jing yok kam yok jam te kum tau la kmilanti bakito ki basha jet ki de ban pli ya ki matre kam na kam ta ki khun samla te ngakwa ki leaders ba wandra ka development ro in the state ndai tang ba shuang ba ki wandra ba ha ka lok sabha ro ngakwa ba eki ban ken tai bhai ka state ke ndai tang man shu agree ba ya ki eki ba ong ka ki ruling parties ke Uwayu samla ba puli ka political science ug Gerald Albert kurba ulapan pau halo ka jingdon kam banjiat yo kertong bala ban trei hok ha ka kam u Gerald rulaong ba kamat ha ka bayadai ba ka jingbam yo kam yo jam ka jingkan thop ya ka tien Khasi bat garu ha po ka kernet ka ba phra upur usa mat ka roi ka par hanong kandong kilong ki ba kham kongsan unra ya shibun kimat ki ba mangi samlang ya kendu takalong ha ka jingbam yo kam yo jam te kumnu ban pli lat klenti ban aikam ajam ye ki khun samla kumnu ban sengkam sengjam kawei kalong khamtam ya kimat chong ajat mendri wata kabangi dawa hadu manta kalong ban perung yaktin Khasi hak khanet bapra uba bukular khongji rem ulaong ba uba shajiat na ka shlong sit udai banwan ra biang ya ka burom ka balaja jong ka jela ulaong balada ki brio ki badai hok kim shajiat ka jela kan yai long kum ju bat kan shulong le no ei kila rang yang Meghalaya hang ti po parlimen hak po jong ba hoban yuta bamkwa hidwal blai kini ki wanra ya kanam ku purom jong ri Khasi bat ngio i hagitu gipon ke Meghalaya jong i kan long sisa mong Professor Gigi Swen a patch of grace and beauty and a shining outpost for the whole of India kalong sisa ka nuksa giwei ki benta jong ke India nek bersusi kalong ba haji negi senam ki bladam ki negi thau senam hadin yong Professor Gigi Swen hadin jong iba hoban bat ki we jong ba joy ki yo iba kadali kam rasalia tham ya jibril jong i nang ni nampak Meghalaya Bureau Report DD News Meghalaya Kajing im badap de kijing bat bomla ban yithu lupa kajing ye khun jong kajing ban jo kajing duk hakaba ka wei kalong kami harengkat bat kisan gut ki khun klai khun ye kijing jong kajing im bat kajing ban pau kijing bakadon bat ban pendap kijing don kam bat kajing kni linti ye kajing shai kadi kajing ye rap ka bakalayo na ka imlang kasalang kini kilong ki khubor Kajing jenjar bak jing ngolem banyarap ya ka imlang ka solang ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP Umling Circle jong ka Ribhoi District kala ay ka jing khmi linti jong ka jing shai shakaway ka long kami harangkat bak kisan ngut ki khon ki baya khon ya ka jing ban jong ka jing du bak ka jing im ka baso asat hadian ka jing klat no ukurim jong ka ikong Martina Shadab ibasong basa ha umling sarang ilakit hi daladie ban penhe pensan ya kisan ngut ki khon Kidukhat jong ka FKJGP kila ay buram da ka we ka yeng ka batay thamai sha ka ni ka long yeng kum kadak ka bab kong san ha ka ban kantiyo ka rukom im jong ka ni ka long yeng uba Louis Starling do baday district president jong ka FKJGP ula banjur halor ka jingdan kam jong kinong yalam ban shim ya ka jingket khli na ka benta ka bha ka miat jong ka imlang ka salang ula kantu ya baro ki bayadon benta ban kantiyo ka jingket khli na ka benta ki brio jong ka imlang ka salang kaseng klem da don ka jing kerna klem da don ka jing randin wala kalai i ka jing ka ban up sakmat ru dei kum kinong yalam ki bom jing randin ha kara radang ki persang bantur de dei namara kata kadau long bana kalyang jong kinong yalam jong sarkil kila sim ni kanek senjam ban yarap ban no senyang ban pensena ya kanek jing sha wei nang long jing ibaduk ibadon sapok kan kesenong sarang Bureau Report DD News Meghalaya kalong ka jing khun halor ki mat ki jing kular bat ki jing thrang jong ki kertong jong ki seng sai per thei ba per na ka benta ka shlong parliamentary seat ha ka comment platform ka bla long hanong ston na ka benta ban yo ka jing kershan na ki pai ba nong se vote kini kilong ki khubor Sautli ki sengsan perthai ki laya shimenta ha ka jingyalap election ubaning kong day kurtong bamarway u Professor Lakhon kama ubalapan pa ban yakon ki jing na ka benta ki nong shong shnong ki badon hanong kendong
Profesor Kema ulapan pau halor ke jingdan kam ban gentiau ha kapulia kaputhi ban primbiangi ki jaka sumar ki babiang ban pli lat plim ti ki samla ha kayo kam yo jam nalor ki wei pat ki thong ha karoi kapar uba Robert Jun Kharjarin uba mikmat naka RDE ulapan pau ke jing trang ban gentiau ka nong strain ka ban yang ha ka nong rim ka baskem uba Kharjarin ula ong ba unya le ban pen urlong ye ki jing ang nuat halor ki mat ki bayadai bat ka ILP ban penek pensa ya ka tien Khasi bat ki jaka khaput Gono in kendeu ya ka phule puthi hapo ka chala jongi kham tom yi primary school but ki middle school namangi de ka school jongi bon sen kim ai ki ka training ka mapya ki hikai ki ta mi subject harai ha ka jem par ka thamai mantang in ai ki ka training ka mapya lai project ki training ki de ban yo hapo ka school humne ta ki subject science math social studies english hindi khasi hai kalau yang lapor sengaja, balik yang kami kami coba ini, balik yang perusahaan, balik yang ketinggalan orang perlu yang terisi. Kalau ini, kalau mendengar kata beli, nama pokok kamera, mereka akan pokok kita ijula, kita boleh di sini, kita bisa tunjuk, kalau cek kenal penonton di sini, jadi saya di sana, kalau kita berniaga yang macam sembut Menteri Rangba Tun Song bad UCM ke KHADC iba penyai sing CM kibalai kershan nak bentaka Dr. M Amperin Lingdo kilapan pau halor ki kampen rai banwan ra da ka seng NPP ka bayalam ya ka sarkar MDA hakeleng ka jela kan thup ya ka nongston uba Tun Song la ong ba ka seng kan ya le kat bala ban no senyang ha ki jingtei ba pher ba ru ha ki yang kisem kalau do parti NPP kalau bagi gua banai kecil banyak kontra ya kariki ya betul ya diam ya berubah kan Allah berkali jom diripai orang Meghalaya hanoi pada hari dia berakui ya kaseng kabarim bha kaseng Kongres lami khma dauba Charles Marngar MLA jong kamau hati lembat ki wei kinong yalam uba Marngar lapan pa halor ka jingshim khia da ka Indian National Congress ka jinglai luat ha kan yam bat kunjo ki jingshim khia da UMP uba Vincent H Pala na ka benta banwan ra ya ka roi ka par ha ka jela Bureau Report DD News Meghalaya Kumshi benta ban pensu thu kino thap vote par ban shim benta na ka benta ka election sa Lok Sabha 8000 pusau lapan long ka program ban sinyang dagasnam ha Eastern West Khasi Hills District yakni ka program lapan long da ka office u district election officer haringkat ka jingit relang bat ka u Tirot Singh Memorial Hospital Mairang bat ka Regional Blood Bank Pasture Institute na Shillong Hakani ke program lawan banishim bentadu Deputy Commissioner Iba Aji Karmoplang ki Medical Superintendents bat kiwe ki notre. Mentang ini pe ikajinglong jaman kasubineng hanom ba Shillong kajing shit kalong 4.2 degree Celsius pakajing track kalong 4.9 degree Celsius kajing ngem kau hau kalong sau pulai na kashis pa Minster ban Rio punyo na kashis pa Janmet kala benon kajing tiet uperthat ba kajing thaba kalaili aki katu kani ki jaka Di perlok dah gitu kubong lapoi suk bakut jang tup kubor jang minta ke Janmet hadu Malaysia be pila syage singi kublai pi baro